Ka jingle niam Durga Puja jo girunge Hindu ha ke jela Meghalaya kalapoi se kabakut no menta kasingi kasantari kurisau arcar arpoar. Hadu kumba Hendru pusau teligi Blai Durga na kelengi ceka jo ngasor selong kilawan poi ban pengam yeki hawa kara Apollo ya kabalawan ru ban saki dau DGP ke jela Dr. LR Bisnoy. Ya ketika jing mane Blai jong kipat runge Hindu ha selong la penlong ha barok ki ceka jong sor selong kabalane mentah hadu saus ngi lenter ha pedeng jing perking jong ki pulit ban paharai ki ceka le niam ha barok kawai ki celah ka ne ki jing le niam ka yaj bet yaj renti ha barok ki saus ngi lenter ha ka bagi pat runge Hindu kilala ban pendep ya ki jing le niam ha ka rukom ka ba ipu iping kat kum kiriti dustur jong ki halaki jong ki ceka kabalabu ya ki pendal kabala penbet.